Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotar. Dr. Ricky A.J. Singkon UMP na Shillong Parliamentary Seat hakajok oporo ubade unong hikai haka school ba Northeastern Hill University nehu uloong bomtang ki samla puli ki badawa hanrei mangiro ngi ai ka jingkershan ya ka jingyaki jong ki samla puli ka jingdawa jong ki samla puli jong ka school ba nehu kalong ka basyongnya ya kani Dr. Ricky A.J. Singkon ulakren syakilap thai kubor menta ka singi thoding kata ka pratrik jong naiwing araja arposal hakajing yakren bat kilap thai kubor Dr. Ricky A.J. Singkon uloong bakajing yakhi jang ki samla puli kalong ka basyong nia bat amtang ki nong hikai ki samla puli ka school ba bakershan wat ki samla puli bat ki nong hikai na ki wei ki school ki ai ka jing kershan na ka ba ka jing thrang bat ka jing angnot jong barok ki university bantei ban bha ka university ka jing ni ka jing yakhi jong ki samla puli ka dei baka don ka jing bambej bat jing duna bat ya kanu ka jing bha bat ka jing duko ban penbej no kum ya kata ngi ai ka jing kershan long uba Ricky A.J. Singkon hakabaya dei bat ka jing khangdam ki samla puli banam dan ka jing hikai hakapi ka school ba nehu Dr. Ricky A.J. Singkon ula penpau baka long ka jing do nong bat kalakta shibon ya ka puli puthi kamtam ya kalawei jong ki samna shu ula penpau ka jing sngokia hakaba ya dei bat kani ka jing yakhi ki samna kumuna hikai ka school ba nehu haki por balalej bat ubalong ro mentau syakri jong ki pai ba haka bah nin kasngi ula wan chanong ba Delhi ban ay ka city sya udharmendra pradhan ubadai pek ya ka tanat puli puthi ban penbek ya kani ka kenrum kenram kumban chukadaw hangni maka jingdawa jong ki samla puli kalong ban welcome mardor yaw registrar bat deputy registrar kanehu ki bam shim lalong ki bat tebit ban bat ya ka kam bat ru ban dawa hiar shuki yaw vc jong kanehu